Kisnyang ki de ki wei na ki jingri baga jingsan jongki kapalat ban ki jingbam jongki. Kabamut baga jingmi jong kado kakhambun ban ki bam kabaki bam. Kakami snyang kala ban kha kumba pra hadu kharat li ki khun snyang kataru hadu license kha hakashisnem. Katba ka jingim jongki khun snyang pat ka shong e hakarukom ban sumar yaki. Hagi binta jong ka than sete lam mini kakamri snyang kadai ka wai ni ki kam kabala jule nadu ki por bu manchwa bat ki breu ki shim ya kani ka kam kum ka wai ni ki lat kamai kaban kin tiu ya kayo ka kot ka jongki kumta ki breu ki jushim baki snyang ki dei ki jingri ki ba ai jingmen toy hadu kata kata henrai habari yaki dan kam mentipru shapang gi jingpang jing shitom bakila banyo kanang baki snyang kin long ki ba kwat bakya. Kajingpang classical swine fever kadai kajingpang kabayabit kabala banshim wat ya kajingim jongki snyang ya kane kajingpang la penlong da kajingdon jongki knyang jingpang pestivirus kajing sha kata jongki snyang na kane kajingpang kala banya pher kat kum karta kisnyang ki badang khamrit ki kham sha kata ba ha kane kajingpang ba kajing yap jongki ru kala penlong shispa na ka shispa. Kidak kishin jong kane ke jimpang kalong bakis yang kiyo jingshit ki et penher bat karong jong ke et kalong rong stem ki pre kasne do haki benta jong ke skor ka kpo bat kejat ka kelarong bakalong rong so baingon yong ke jimpang porcine reproductive but respiratory syndrome kakta ya ke jingkha jingpun jong gisnyang lara kisnyang kiyo ya kane ke jimpang bun sin ki juhap khon Kila ru ban kha ya ki khon ki balayap ki khon ki bamla ban khi kisnyang ki jio ru ya ka jingpang bamla ring men sem kane ka jingpang ka khamjur lara kisnyang ki don bat ki wei ki jingpang ka bala ban wanra wat ik jingyap kham tam ki khon snyang ki badang bun bat ki badang shupun ya khlat naga kame ki dak ki shin jong kane ka jingpang ki kanthop ya ka jingbam kwa ban bam jingbam jingpang shit jing plot mat jing smosi bat kisnyang ki kham jinjar ban ring men sem bat ki juk preru dan ko kom sumar ka batikna ya ka jingpang porcine reproductive but respiratory syndrome ka jing ai ki dawai antibiotics babun jat kala ban yada ya ki nakane ka jingpang ya kisnyang ki badang stang ban yo kem ya kane ka jingpang la ban ai de ki dawai kum udawai aspirin kiwei kila jinga da kalong badai ban penya khlat kham kloi yakis nyang khon nak kame kajingpang swine brucellosis kadai kajingpang kabala banya bit nakis nyang shaki brio badia kane la pelong de knyang jingpang brucellosis kane kajingpang khata i de khotmet jong jinglong kanthai bat shinrang bat kane kajingpang kala ru ban khata yakimat Kidak kishin jong kane ke jingpang kalong bagis nyang kila ban hap khun hakapor bagi pun khun kiwei par ki jing shakta na kane ke jingpang kalong bakila ban lengki shipor ne shirta yap shilyang kiyo e ke jingpang chieng rendang bat kisip kane ke jingpang ka sapryang lada gis nyang ki bakha khun ki don ya kane ke jingpang bat lada gis nyang ki bakhlan kiyo pendai ne bit yak ka bami hakapor bakha khun snyang Barkila ru banya bit naki khun snyang ki badang bun ka swine fever vaccine kadai katawai kabala jupunun kam baro shikata hadin bagi snyang kilayo kam ya kane ka jingpang hakajalla jungi ya kane katawai la ay ki khun snyang ki bala dab ar lane lai banai aa bad hadin kane la pun but biang dakaba ai biang ya kane katawai hadin bakila dab nriu panai Hakajo kupor kibriyo ki don kam ban kan mau bahaswa ban ay yakni ka dawai de ban ay dawai wi shitayo haswa yakni dawai laju ay hadin bala penyaklat yaki khun snyang naga kami don chu ki dawai baju ay yaki snyang tang lada kala don gejing sapryang jong gejing pang kum ka anthrax vaccine foot and mouth vaccine hemorrhagic septicemia
berke black water vaccine. Banyadai kis yang balai nak ginu gi jingpang dan kam man lek khoi. Ban ai jingbam ki babha bat ko om ka bakhoi. Kisem ki dei ban long ki babha bat ki tiar ki bapenon kam ki dei ban long ki bapaka. Kini ki long ki badon kam hadu kata khnang baga kam ris nyang kan long ka basai so. Da ka badon yakasam ka babha om tang bakis nyang ki la ban shong hendrai ka hidaya ki neki bor maryang ki bala ban len shop naki knyang jingpang bat naki jingpang babon jat. Bantip khamnya kumno ban sumar yakis nyang jongphi pila ban lemi syakatlat veterinary